Ki kubor ki babnya. Unang yalam jong kaseng BJP Bhupendra Patel ula bam Smai kum Myntri Rangbah ke Jylla Gujarat ha Kaba Sien Kynthih. Patel ula syak penbam Smai kum Myntri Rangbah khat pra jong ke Jylla Gujarat dah ulat ke Jylla Acharya Devrad. Lapan long ru ia ke jing penbam Smai ke isong kia ya Myntri Rangbah ke Jylla Bhupendra Patel ha kawai kemadan hanong ba Gandhinagar. Nalor Myntri Rangbah duo jong kari India Narendra Modi, Presiden jong kaseng BJP jong kari baro kawai JP Nada kat tu kat ningut ki Myntri ke Sarkar Pedeng ki Kynthih ya Amit Shah, Rajnath Singh, Mansukh Mandaviya, bat ki Myntri Rangbah jong ki Jylla besinsha da kaseng BJP klai shim bentalang ha kani ke jimpen bam Smai ke jong Myntri Rangbah ke Jylla. Patel belasha jet na ka Ghadlodia constituency jong kanong ba Ahmedabad ta ka job da palat 6 lakh khandai po hajar vote. Udai ru Myntri Rangbah ubaar na kani ka jo hi ka constituency.